Shubor nakaslem jong unong san Hima. General Secretary ke BJP Meghalaya ubak wankit bok posna habakran halor ke election MP siteng samoy na Shong seat. Ulayathu ba kaseng ke peniang ye ukurtong. Bat kidon bun ngut ki bapan banyak hun ye kenik election siteng samoy. Ubak posna ulayathu ba karai ke bakhat du kande na kinong yelam ki bahakmat jong kaseng. Bat kumbah kalong kaseng kampat penbena yanu ban penyeng na margi ap ye kejing penbena na ke election commission jong ke India. Ulang ru baka BJP hapok kejing ilam jong Narendra Modi kam Donkam Shuh ban Leit Pynsngewthuh Paidbah ka Shong haki Paidbah ban Ailad Sien ya ke BJP kam tam baka de ka balam khamat ya ke sarkar ha Delhi kejing Ailad ke BJP kan long ka kabu ka ba Donkam ha ya ke jela namarkin la ban ra ya kita kimat ki ba Donkam jong ka jela ha ke baide ba kejing terwa jong ba hek ya ke kerteng jong ba sanbor ban yakun ha ke ni ke election chiteng samoy na kaliang uba wan kitbok uloong ba katu kadai tang karai jong uba hek Henry kaseng kadon ye ki kertong ki balami syakmat ban pan tiket haba juba pi uba sanbor ula thep ne em ban pan tiket na kabenta ka election steng samoy na kaliang uba wan kitbok ula kantat ban ai ka juba Henry uloong ba kaseng kan sa penmenayu kertong uba biang bat ubadon ka election committee ka bapet ye kini Shuh uloong ruba menta ka de ka election steng samoy bat kan long ka basngaw tanat lada ka Meghalaya kan penjok bat lada ka BJP kan job kini kimat kiba ka jilla ka dawa kinla ban yakran ha kapor namar ba lada don unong mikmat ha kalyang sensyar kinla ban yakran bat yasolok bat ki para MP Konghin ba ki applicants kinadon ka party kan kre te khadu hi karu ka system ng party BJP hi kalamba karai khadu hi kan wan ko central parliamentary board tekat umpadon ka official announcement ni election hi ka party ka numpat declare kan te ha kibun ki bajpali ni ba ini le no election ngong apa election ni leader jungi Modi te election jungi ru kaya de kata hi ba no ni ya angkat nong elam jungi ba ngathai ki kam ki bala trai dah sarkar apa kajing lam jong menteri lang baru Narendra Modi ngathai kanum da Donkam Shuh ingi bangin dalet ban Pynsngewthuh Paidbah ka Shong setengah ki Paidbah hi ba kin Ailad Sien ya parti BJP khamtam abede kanti Ailad ya parti BJP krang ba nginyo banra ya kita ki issues ki ba khamat bu jong kejela Ye iba hek ni gani yung ba intre kan kunya kan de MP de di yung iba sanbo kay ko pidon ban on kata kadika ka jingsmo jong iba henry ha nagalang party to ki applicants kinadon ti latray karay jong ka party yang para mo kato ngin hap kata may iba sanbo ila kateng em sila di aksing anom la mon disclose manu bathap nomor ko option nga tambah ho ki applicants kinadon ti ka party kan session ya karay kadang ka proses ya ka party bukan sih karay I'm sure the party will make the right choice at the right time. Tenap leng kini ki bala tep kerteng dei. Tidak nem ki nongelam ki bedang surung sen sa kaseng. Ngam datip ya kata ngamla akan disclose nomor mangang ngam datip kan nomor ngisutip bakat tak ki application ki lapai manu bamten part disclose mak itu bilang internal matter kayak ka internal decision kadang ka election committee nam kata di ngathai ka proses kan sebenarnya kemudian kini ki kerteng ki pat sport central pada ngam pada te ka proses ka lapai hadu umum chat nomor kadang laga jong committee ngathai apa kejengelan dong state president lapai kita berengkap ki omle ba ki pan kalau ni ngathai menta ka ganti kan de ka by election te ka jude ko ni ba ka by election akan ka by election ka bujahi ka tarajur ka sheikh hamno hi shakal yang sensha te it is clear hapo Delhi aspas of MP kide juga party BJP te kan ka ege ustanat ba nakalyang ka Meghalaya alis kan at ibe aspas of te kan ka ege ba ka bantla but kan penketik ye leader ki ba halor jumi nadu prime minister ter but ngathai ini ki issues ki bangidon apa kacama kibun ki issues ni kan dalam infiltration ni kan kibun gi tengah thai na ban discuss at that platform at that point of time namar phi habangidon hi dum nom ikwan ubodon hagal yang sensya ka khamsu ba ban ngam
la ban pen urlong ngai la pat em man ra ikini kita ki igi issues ki baga jelas na thai ka khamsuk banginya khana tang man ni khana baksokan ni khana pat ki perlok MP ke pi la dau MP ni na perlok na parti BJP to obviously na lale sedari tu habe khana bagi perlok MP bapak ini di gijing ani ini khana nomor pin ni apa ka demokrasi dan kami gijing kesal lang joki joki bagi MP ni bagi jela haba hai bayade no issue baga jela dan te haba ngile haba midan bakal yang tu yang sensat kalau kai ka ba kapin ka wala kanya i favorable condition mo